ngan ikum no kenya phi habangam dei te isam la jong phi Ka e pi ong hadu kata phina bangkran phimte phadu kat na hoi je phi tang na kada banga i je phi man tang phenchu ye ki in ka yap kan ma ta yu ke ni nga bangan dar ri musim hak ne ka phai da khlem ma phi balai phi le bikum ne mam no sayang nga ite phi terus kata ngasu angnut bangan yo kundu ye phi re mata onda ngala yo kundu phi penja umar ketang ban ya tangan pen si sho ya phi ya nak le na shi